Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew ka barit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9863526198. Lai tylli ki ïing bad kawei ka dukan ki la ingkhong khait hadien ka jingkem ding kynsan jong kawei ka ïing kaba la jia mynta ka janmiet ka 3 tarik u Naitung 2023 ha ka dong Langstieh Rim jong ka shnong Pyndeng Umiong ha ka por kumba 9 baje janmiet. Ka kum ka tyllong khubor la ïathuh ba ka jingpluh jong kine ki ïing bad ka dukan ka lah ban dei na ka jingthut jong ka bording elektrik. U Bah Bornat Syiemiong, Sordar Shnong Pyndeng Umiong, u la ong ba da ka jingkloi jong ki kali pynlip ding la lah ban tem ïa ka ding shuwa ba kan klang sha kiwei pat ki ïing ba marjan. Ha kane ka jingjia ym shym la don kano kano ka jingjia kaba sngewsih, hynrei ki jingdon jingem bad ki mar ki mata ki la ingkhong lut. Nga don hapoh dukan. Bert nga la dep khang ïa ka dukan, nga la lum, nga la ñiad, nga la lang ong dih noh. Bert te tu bru ong la ing ka ïung, la ing ka ïung, nga moit. Nga da moit ïa nga la wei ka ding er ka moit la ka ong thiah nyngkong. Te tu bru dei ba ïa nga ong phat phat phat, nga phat sha sha sha. Nga la phat dei tu lu ïa wan bru ngam tip lot ba leh kumno ïa nga lu ïa rong sha sha rong. Nga la kynjuh. Ki la ing lut ki nym long lut baroh ki la shu ïa um lut ki juti la shu ïa um lut baroh khoit har mari. La duh ei lut baroh khoit ka tiar kata nym long lut ka wai wa. Tip batai lut ngi namar wi. Oh, ka chichiat in la thut in plok nuai mo. Te bin ju pyndonkam in plok. Te lante de ha ïung ham en bru mek me chat me tu. Me chat me tu. Ye chat don jing we ta ji chikamre. Te hak te ka wan ta de we khon shim mai. Ngi dei nga khang tale noh ïa ka ïung, nga chem ïa ki khon nga bah nga dih noh ha ïung mai. Te bi ing te ka ïung kane kumte ma kane wa tip sa bi wan ba pyrthei ki wai wa dei leh ngan tip. Ni me tip ka ing la dep ing wa. Ka jingjia ni ka ko ni ka ni da shimar ya don post station ka don kun ba la don jingkhuh ïing. Mar kumta hi nga la phone la shapoh fire brigade. Na ka liang fire brigade ruh ki la ki mareh mudut, mar ki kylli jong ka jaka hano nga hajan, gate ïing sisa. Ki fire brigade ki wan tu, ka dei ka ding ka la heh bha. Ka pyrshang ban ïa tem ka ïing, kumba la shuh. Ki la ing noh kumba ar lai tylli ki ïing, bad iwei i dukan. Te hynrei ki ïing ba marjan pat la lah ban ïada noh da ka jingkloi jong ka fire brigade, te la lait na ka jingkhuh ka ding. Te kitu ki longïing, ki dei ki ïing dei kong Mida, kong Shillong, dei kong Bani Shillong, kat pat sa iwei i ïing wa, mynta pat don sa iwei i dukan barit tu, mynta ruh la ing lang noh. Na ka liang kitu ki la dap kopi, kaba kham ïoh ka long ba la lait na ka jingmynsaw, ba don mynnu mynnu mynsaw na ka jingkhuh ding, hynrei hitar hitar baroh kiba don hangtu ha ïing ki la ing khong khait namar ki dei ki ïing ding, dei ki ïing hyndai, dei ki la rim, te ym lah shuh ban ïada ki ïing, hynrei la lah ban ïada noh, te tang ïa kiwei ki ïing ba marjan, dei tu ki ïing ba ing, ba ing beit, na phang. Te kawei ka long ba ka dei ka jingkloi jong ka fire brigade, la lah ban khanglad ïa ka ding ba ka pur sha kiwei kiwei ki jaka. Ka daw te kat kum ki jingsngewthuh na ka liang jong ki trai ïing ki ong ba la ju don barabor ka jingthut jong ka light. Te la shu suspect lah ban dei na kata namar ha kato ka por hangto hi ym don briew, ki wai shong to ki leit shong ïing, ka ïing jong i kmie. Te la don sa ba ïathuh sa ba ka khloo ka ïing. Te hynrei ka daw pura lehse na ka liang trai ïing ki ong lah ban don ki jingthut ka light, la jingthut teng na ka por sha ka por.